Ha kaba nyngkong eh, nga ïeng ha kane ka janmiet, ngam lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad namar ka jingdon ryngkat ka jong u, ka jingïalam lynti ka jong u ïa ka jingim ka jong nga bad hooid ïa ka jingïaid lynti jong ka party. Paidbah ba ïeit, kiba long ki nongshong shnong jong ka shnong Laitumkhrah, ngi don ha kane ka janmiet kum ka party ïa kaba ngi wan sha phi ki paidbah ba ïeit, ïa kaban pynshai ïa ki nongrim jong ka party, bad kumjuh ruh ha kane ka janmiet ïa kaban kyrpad ïa ka jingkyrshan ka jong phi ki paidbah ba ïeit ha kaba ïadei bad kane ka MDC election. Nga don ha kane ka janmiet tang katto katne ki mat ïa kaban pashat sha phi ki paidbah jong kane ka shnong Laitumkhrah, kaba hap ha kane ka Laitumkhrah Malki constituency. Khublei shibun Dr. Londona Sohtun, samla rangbah ba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka por kaba mynta, i Dr. Kara Chen, iba long Vice President jong ka party bad iba la ai ki ktien maitphang ha kane ka janmiet. Khublei shibun Kong Daity Majaw ïa ki kyntien ki jong phi kum ka kyrtong kaba ka party ka la ibit ïa kaban pynïeng na kane ka Laitumkhrah Malki constituency ha kane ka MDC election. Paidbah ba ïeit, ha kane ka janmiet nga ïeng ruh ha kane ka por ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh bad ban ong khublei ïa phi ki paidbah ba ïeit jong ka shnong Laitumkhrah, kiba la ai ïa ka jingkyrshan ïa nga ha kane ka MP election kaba dang shu dep, bad ïa ka party kaba nga ïeng, the Voice of the People Party. Khublei shibun ko ki paidbah kiba nga ïeng ha kane ka por ban ong, phi long kita ki kynrad kiba ibit ban ailad ïa une u shakri ba ïeng ha khmat jong phi, ba ngan ïoh ïa kaban shakri ïa phi, ba ngan lah ïa kaban ïeng ban ïasaid na ka bynta jong phi hangtei hapoh Parliament. Bad kum u briew uba phi la jied ïa kaban shakri ïa phi, da ka mynsiem kaba sngewrit, nga da kyrpad ïa phi ki paidbah ba ïeit, ki kynrad ba ïeit jong nga, sngewbha ban ïai kyrshan ha ki jingduwai ki jong phi, khnang ba ngan lah ïa kaban pyndep hok ïa la ka jong ka kamram hangtei hapoh Delhi. Ba kum u shakri nga sngewthuh kane kawei, ba ka kamram hi ka jong u shakri ka long tang ba un shakri hok bad ban pyndep hok ïa la ka jong ka kamram, khnang ba kita ki kynrad kiba la jied kin ïoh ïa kata ka jingmyntoi lyngba ka jingshakri hok ka jong u shakri. Kumta, da ka mynsiem kaba sngewrit, nga da kyrpad ïa phi ki paidbah ba ïeit, sngewbha ban kynmaw na ka bynta jong nga ha ki jingduwai. Kawei pat ka mat ki paidbah ba ïeit, ha kane ka janmiet kaba nga kwah ïa kaban kren ka long ban pynkynmaw ïa ngi sa shisien pat, balei ba ka mih ka Voice of the People Party na kane kajuh ka jaka, ha ka por ba ngi wan ban kyrpad ïa ka jingkyrshan ka jong phi ha ka MP election. Kaei bad kaei ka daw ba kaba ka VPP ka mih? Paidbah, ngan ong ïa phi, lada kata ka synshar khadar ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ka dei kata ka synshar khadar kaba don ha ka ka jingkitkhlieh, lada kata ka synshar khadar ka dei ka synshar khadar kabym leh shiliang khmat, kabym leh donbor, kaba synshar da ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha, kaba synshar ryngkat bad kata ka jingsngewthuh ïa ka lashai bad ka lashisngi, ïa kaban kumno ban saiñdur ïa ka, khnang ba ki khun ki kti, ka pateng bakit kaban wan kan bha, kan shong suk shong saiñ, kan roi kan kiew ha ki bynta kiba pher bapher. Dei namar ba ngi i ïa kata ka jingduna, ïa ka jingdukhoh, ïa ka jingbym ïaid beit ïaid ryntih ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Kata ha ka por ba ka jylla ka jong ngi kan rakhe ïa kata ka jingdap 50 snem jong ka jingïaid lynti ka jong ka. Nga ngeit ma phi ki paidbah nongshong shnong, nga ngeit phi kynmaw kiei ki khana samari kiba mih ha kaba ïadei bad ka jinglong jingman jong ki jylla ha ka ri India baroh kawei. Ha kaba ki khana samari kiba mih na ki tnat treikam bapher bapher jong ka sorkar India, kiba kren shaphang ka jingkiew ka jinghiar, ka roi ka kiew, ha kiba bun ki bynta, lane kiba ki ong ha ki barometers kiba pher bapher. Kaei kaba ngi shem ka long ba kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, ka jylla kaba sdang ïa ka jingïaid lynti ka jong ka ha ka jingiphuh iphieng, ka jylla kaba sdang ïa ka jingïaid lynti ka jong ka, lah ban ong, hapdeng jong ka jingbit ka jingbiang ha kiba bun ki bynta. Balei nga ong kata? Ka daw ka long, ngi kynmaw ba kane ka sor Shillong ka dei ka nongbah jong ka jylla Assam ha ki por kiba mynshuwa. Bad namar ba dei ka nongbah, la pynbit pynbiang lut na ka bynta jong ngi ka sor Shillong, ha kaba ngi tip haduh mynta ka dei ka secretariat kaba don hangtei naduh por Assam. Ngi kynmaw ïa ka assembly kaba sngewsih ka la ing, mynta la palat 20 snem. Hynrei haduh mynta ngim pat ïohi ïa kata ka ïing dorbar thaw aiñ ka jong ngi, wat hadien 20 snem tam hadien ba ka la ing. Ngi don ki head, ki tnat treikam bapher bapher, ki head office mo, jong ki department bapher bapher, ki don lut ha kane ka sor ba ïeit ka jong ngi. Hynrei kaei kaba la jia, katba nang ïaid ki sngi ki por, na kata ka jylla kaba la biang lut na dong sha dong, kaba sah ïa ngi ha ka jingshisha ba ngin rah ïa ka shajrong bad kham shajrong. Hynrei kaba sngewsih ko ki paralok ba ïeit, ba ka por ba kane ka jylla ka jong ngi kan leh kmen ïa kata ka jingdap 50 snem jong ka, ngi shem pynban ba ka dei kawei na pdeng ki jylla kiba don ka jingduna bad ka jingdukok. Kumba la kren da i Kong Daiti, phai sha ka pule puthi, ngi don sha ka bynta ba shatrai. Phai sha ka koit ka khiah shatrai. Phai sha ka liang ka ïoh ka kot, ngi don sha ka bynta ba shatrai. Phai sha ka jingshngaiñ jong ki khappud ka jong ngi, ym don jingshngaiñ. Phai sha ka synshar khadar, la tip ïa ngi kum kawei na ki jylla kiba dukok tam ha ka liang jong ka synshar khadar. Ko ki paidbah ba ïeit, hato lah seh ban shu peit, lah seh ban shu sngap jar haba ïohi ïa kane ka jinglong jingman tang 50 tylli ki snem jong ka jingïaid lynti? Bad da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, hapoh ka jingïalam ka jong i Bah Ardent, une u riewshlur, u rangsatar jong ka ri bad ka jaitbynriew, u la ïakhot bad eh wer ïa ki katto katne ki paralok, ki riew rangbah, ki longkmie, kiba don shisha ïa kata ka mynsiem ban leh ïa ei ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga long uwei na pdeng jong kita. Ngam pat ju don bynta ka kam politics mynno mynno ko ki paidbah. Tang kum u nonghikai bad u shakri jong U Trai. Hynrei kum u nonghikai uba saiñdur ïa ka lawei ka lashisngi jong ki khun samla ki jong ngi hangtei hapoh NEHU, ngam lah tang ban shu peit ïa ki. Haba ngi ïohi ïa kata ka lawei ka jong ki, kam long ka lawei kaba phyrnai, ka long ka lawei kaba dum thliew thliew. Dei kaba kum kine ki daw kaba la pynkhih ïa ka mynsiem ka jong nga bad ki paralok ki jong nga ban ong ïa i Bah Ardent, Bah Ardent, phin ym long marwei shuh. Ki jingkren, ki jingkyrpad ki jong phi naduh u snem 2010 ba ngin ïoh ïa kata ka synshar khadar kaba lait na kaba bamsap, ka synshar khadar kaba khuid, ka synshar khadar kaba ha ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha. Dei ha u snem 2020 nga ong, ngi ong ïa i Bah Ardent, Bah Ardent, phin ym long marwei shuh. Ngi donkam kyrkieh ha kane ka jylla jong ngi ban pynbeit ïa kane kaba kynriang, ban pynbha ïa kaba sniew, ban tei pat ïa kaba la phra. Khamtam ha ka liang jong ka synshar khadar lane kata ka politics. Namar paidbah ba ïeit, ka politics ka long shi bynta jong ka jingim jong phi bad jong nga, ka bym don mano mano ba lah ban kiar na ka. Oh, wat ka mariang sawdong sawkun ka donkam ïa ka politics. Ka politics kaba kumno? Ka politics kaba ngi kren kein kum ka party. Ka politics kaba don ka jingkitkhlieh. Ka politics kaban saiñdur ïa ka lashai ka lashisngi. Ka politics kaba don ha syndah syndah jong u paidbah. Em ka politics kaba wan tang shisien ha ka 5 snem ban pynbieit, ban kular ïa ka bneng bad ïa ka khyndew, bad tang shu la dep la klet. Wan biang sa kawei ka 5 snem kumjuh shi kumjuh. Dei namar kaba kum kata ka daw ba ki paidbah kylleng sawdong, nga ngeit kumba nga ruh nga la ong ha kawei ka por, ba nga la ngiah, nga la thait, nga la ijlep ïa kane ka politics. Kata ka long ka jingshisha. Dei namar kata ka daw ha ki election ngi ïohi ba kata ka jingwan jong ki paidbah ïa ka ban thep ïa ka vote, ki nang hiar nang duna nang duna. Balei? Ba u paidbah ba bun balang hi u ong kam don jingmut, kam don jingmyntoi. Yn leh aïu ha ka por jong ka election? Oh, ki kren da ki ktien jali jaw um. Ki kren da kita ki jingkular ki jong ki, kum ban ïoh lut ïa ka bneng hangne ka sla khyndew, ban ïoh lut ïa kiei kiei kiba donkam. Ka shu kut tang kumta. Dei namar kata ka daw kaei kaba ngi i ba kita ki paidbah ba bun u la thait, u la ngiah, u la jlep ïa kata ka politics. Dei ka Voice of the People Party ka pynkynmaw ïa ngi ko ki paidbah ba ïeit. Ngim lah pat ban kiar na kata. Ngi donkam ïa ka. Namar ka politics ka kren shaphang ka synshar khadar. Hato lah sih ban ong kynnoh ngim donkam shuh ka synshar ka khadar? Lada ka long kumta te shano ngin ïa poi? Paidbah ba ïeit, ngi donkam ïa ka. Ngim lah ban kiar ïa ka. La phi isih ïa ka, hynrei ka donkam pat kata. Dei kata ka politics kaba ngi kwah kum ka party, ban leit sha ka jaitbynriew, ban ïathuh, ban hikai, ban kren ka politics aïu kaba ngi donkam. Dei namar kata ka daw ngi mih kein shakhmat ban kren ïa kata ka politics kaba ngi ju ong kaba katkum ka nongrim Blei. Namar ha ka Voice of the People Party, ka politics ka dei kata ka saiñdur ka jong U Blei. Ka dei ka kam kaba khuid bad ka kam kaba kyntang, bad kaba don ha ka ïa kata ka jingkitkhlieh na ka bynta uwei pa uwei, kawei pa kawei ka nongshong shnong, naduh kiba dang khyllung khynnah haduh ki tymmen ki khroo. Ka dei kaba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka mariang sawdong sawkun ruh. Namar ïa ka synshar khadar ka dei kaba U Blei u la buh ha u briew ïa ka ban peit, ïa ka ban khmih ïa ki jingpynlong ki jong U Blei baroh. Ka Voice of the People Party da kata ka jingsngewthuh ka mih shakhmat ban leit sha ka jaitbynriew. Bad hooid, kum ka party, ha ka por ba ngi sdang ïa ka, ngi buh ruh ïa kata ka jingkylli, balei ba kata ka jylla kaba sdang, lah ban ong ha kata ka ktien phareng, la dei ha kaba ki race, kata ka starting ka jong ka, ka dei a good start. Ka jingsdang ka long kaba biang, kaba paka. Hynrei balei 50 snem i kum ban ha jaka ban poi shakhmat shakhmat, o poi ban shadien ko ki paidbah ba ïeit. Ka daw ba ka long ba ka por ba ngi sdang ngim shym don ïa kata ka jingijngai. Haba ym don ka jingijngai, ong u riewstad, ka ri bad ka jaitbynriew kaba ym don ka jingijngai kan sa shu jah rngai. Ka ri bad ka jaitbynriew kaba ym don ka jingijngai kan sa shu jah rngai. Bad dei namar kata ka daw phin shem ha ka party ka jong ngi, o nga sngewsarong, nga ainguh ïa U Blei ba u buh ïa kata ka jingsngewthuh ba ngi donkam ban don ka jingijngai. Bad dei namar kata ka daw ha ka Voice of the People Party ngi don ïa kata ka jingijngai. Bad ka jingijngai ka jong ngi ko ki paidbah ba ïeit ka long ïa ka ban pynim pat, ïa ka ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur. Kata ka dei ka jingijngai ka jong ngi ïa ka ban ïalam ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew da kata ka politics kaba don kata ka jingijngai ha ka. Bad ngi thrang bad ngi angnud ba kum ka jaitbynriew ba kin phai khmat sha kaba kum kata ka jait politics. Namar ngim kwah ba ka jaitbynriew kan shu ïaid ruma rutit bad buh ïa ngi ha tmier jong ka riat. Ki 50 snem jong ka jingïaid lynti ka jong ngi ha ka jaka kumba ong ba ka nang kiew ngi poi pyndan sha trai. Kaba sah ïa ngi ka long ba ngin shu jah rngai syndon. Ngim kwah ba ka ri ka jong ngi kan long kumta. Ngi don ki khun ki kti bad ka lawei ka jong ki ka dang long kaba jrong ba. Dei namar kata ka daw da kata ka jingsngewkhia bad da kaba kum kata ka jingsngewthuh ba ngi ong ba ngin leit sha ka jaitbynriew ban khot ban ïawer ïa ka jaitbynriew ban ïalam pat ïa ka da kata ka lynti kaba don ha ka ïa ka jingijngai, ïa ka kumno ban pynim pat, kumno ban pynbha pat bad kumno ban pynkylla dur ïa kane ka saiñ hima sima ha ka jylla ba ïeit jong ngi. Namar ngi donkam kyrkieh kyrkieh ko ki paralok ba ïeit. Bad nalor kata ka jingijngai kaba donkam pat ruh kumba la ban da kine ki nongkren kiba ha khmat jong nga, ngi donkam ïa ka synshar khadar kaba katkum ka nongrim Blei. Ngi donkam ïa ka synshar khadar kaba katkum ka nongrim Blei, kaba lait na kaba bamsap, kaba don ha ka ïa kata ka jingkitkhlieh ïa ka ban saiñdur ïa ka lashai bad ka lashisngi. Bad ka bym leh donbor, ka bym ñiew shiliang khmat, kaba lait keiñ na kata kaba bamsap. Bad dei kata ka nongrim jong ka synshar khadar kaba ngi wan ïa ka ban tyrwa sha phi ki paidbah. Ba nga sngew ban ainguh ïa U Blei bad ïa phi ki paidbah ba ha jingïaid lynti jong ngi kum ka party, tang 3 snem ka jingïaid lynti, ngi i ïa kane ka jingshisha ba u paidbah mynta um dei shuh u paidbah uba dang lah ban pynbieit, u paidbah jong ka ri kaba ïeit jong ngi, u paidbah uba sngur ka jingmut jingpyrkhat, u paidbah uba shisur shidur. Dei hadien ba ka mih ka VPP, u paidbah u sdang ban sngewthuh shisha ngi donkam ïa kaba kum kane ka politics. Bad dei da ka jingsngewthuh jong phi ki paidbah kiba ka Voice of the People Party ngi ong ba phi long ki kynrad, ba phi sa ailad keiñ ïa ka VPP ha kane ka MP election ban pynskhem ba u paidbah ha kane ka kynti um long shuh u paidbah uba dang ïaid ïa kato ka lynti kaba rim. U dei u paidbah uba la jied ïa ka lynti kaba thymmai, ka lynti kaba don ha ka ïa kata ka jingijngai, ïa ka ban pynim pynbha bad ban pynkylla dur. Bad nga sngew ban ong sa shisien ko ki paidbah ba ïeit, khublei shibun ba phi la ailad bad ba phi la pdiang ïa kane ka lynti kaba thymmai kaba ka Voice of the People Party ka don ban tyrwa. Ka mat kaba la lai bad kaba khatduh ka long ba ngi don mynta kane ka samoi election sha ka District Council ha ki artylli, ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Kynmaw ko ki paidbah, ngi dei ban nga ju ong, ngi ainguh ïa U Blei phi ba dei na kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ba U Blei ha ki por kiba mynbarim ba u sei ïa u briew uba don ka jingnang jingstad, u briew uba don ïa ka jingijngai na ka bynta jong ngi ki paid, ki rit paid. Reverend J.J.M. Nichols Roy u ïeng ban ïasaid na ka bynta jong ngi ki rit paid ha khmat jong ka dorbar bah jong ka ri India. Namar balei? Ba u ïohi ïa ngi, ngi long ka jaitbynriew riewlum, ka jaitbynriew kaba rit paid, kaba pher, la ka long ka ktien ka thylliej, la ka long ka bam ka dih, ka riam ka beit, ka pyrkhat pyrdaiñ, ka synshar khadar, ka riti dustur, ki rukom leh niam bapher bapher. Ngi pher na kiwei pat ki para mynsiem kiba shong ba sah sha ri thor. Bad u ïohi ïa kata ka jingkyrpang ka jong ngi. U ïohi ïa kata ka jinglong kaba kyrpang ka jong ngi, kaba lada ngim leh ei ei ïa ka, ngi lah ban shah klun ha kita kiwei pat kiba kham bun paid. Ngi long tang kum i shi drop ha ka duriaw bah jong kane ka ri India. Dei namar une u riew rangbah uba ngi keiñ ngi ïoh ïa kata ka District Council. Lyngba katu ka kyrnit kaba hynriew kaba long kata kum ka stieh kaban ïeng kaban ïada ïa nga ïa phi ki rit paid. Ai nguh ïa U Blei haduh kane ka khyllipmat ba ngi ïeng ha kane ka janmiet ba ngi dang long kumne kumba ngi long ko ki paidbah ba ïeit. Namar ba ngi don ïa kane ka stieh kaba ïeng kaba ïada ïa ngi lyngba kine ki 70 snem tam kiba la leit noh. Ki don ki jylla kum shatei shapoh Goa kiba ki trai shnong hangto ki la kylla long tang kum ki nongshong wai ha la ri la jong. Namar balei? Kim shym don ïa kata ka stieh te kumba don ma ngi. Ai nguh ïa U Blei ba ngi don ïa kaba kum kane ka stieh. Kaba sah i ka long kumno ban pyndonkam hok ïa kata ka stieh. Hynrei kaba sngewsih ngi i ka long ba hooid ngi lah ban don ïa kata ka stieh. Hynrei lada kita kiba bat pat ïa kata ka stieh kim dei kita kiba don ïa kata ka bor sngewthuh. Nga lah ban ong ki bym don ka bor ïa kaban don ïa kata ka jingi jngai ban ïeng halor jong kata ka synshar khadar kaba lait na ka bamsap, kaba don ka jingkitkhlieh. Paidbah ba ïeit, kaei kaba la jia ïa kane ka jylla jong ngi? Ngi i ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Leit sha ki khappud, mynshisngi nga dang wan nangtei na ki thaiñ shatei sha Mawhati. Kaei kaba la jia? Ki paid nongshong shnong hangto hapoh kawei ka shnong Umsaw ki ong kumno? Ko Bah, dang ha kine ki khyndiat snem ba la leit, haduh 32 tylli ki ïing ki jong ki la shah thang da kito kiba shong sha kawei pat ka jylla. Bad ha katu ka sngi Saitjaiñ, khynnah kiba dang 10 bad 11 snem ka rta, ki khun ki kti jong ki kiba leit ban thoh dieng, ki shah byrngem, shah knieh kawait sha Rani Bari. Na ka khlaw la jong kim lah ban pom dieng. Bad ha ka por ba ki pom, wan ki pulit Assam, ki knieh ïa ki kali jong ki bad ki don mynta hangtei hapoh Assam. Ha ri la jong, ha ka jaka la jong, mynta ngim lah shuh ban kam trai. Ko ki paidbah ba ïeit, a mano ban ïeng ban ïada? Ka District Council ka dei kata ka stieh. Nga sngewsih ban ong ba kita kiba bat ïa ka stieh kim ju don ïa kata ka jingsngewthuh lane kata ka mynsiem kumno ban pyndonkam hok ïa kata ka stieh. Dei namar kata ka daw ka Voice of the People Party, da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ngi sngew ba ka long kaba donkam bad ka dei mynta ba ngin rah bad pynskhem ïa kata ka stieh da kita kiba don ïa kata ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ka jingsngewthuh ban pyndonkam hok ïa kane ka stieh. Ki paidbah, nga shong shatei sha Bhoi, hangtei hapoh ka bypass, haba ngi i ïa kita ki trok phi, ki trok kiba kit ïa ki mar ba kordor na kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kaei kaba la jia? Nga ju ong ïa ki paralok ka jong nga, haba ngi i ïa kine ki mar kiba napoh khyndew, ki mar kiba kordor na ka ri kaba ïeit jong ngi, ba ki kit da ki spah da ki hajar ki trok, wat la don kata ka ban ban khang ïa ka jingshalan, ïa ka ban tih bad ban shalan ïa u dewïong, haduh mynta im im peit peit, haba shai khlem jinglehrain, khlem jingsalia, ki kit beit. Bad haba ki kit kumto, ngan ong ïa phi ko ki paidbah ba ïeit, ka dei ka jingkit noh ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong phi bad jong nga. Ynda la heh ki khun ki kti ki jong phi jong nga, hadien ki jingpule jong ki, lehse ki kwah ban seng kam seng jam, ki donkam ïa kita ki raw material. Lehse u dewïong dei uwei na pdeng jong ki, u mawshun, ka khyndew, hynrei ym don shuh. La lut, mano ba la bam, mano ba la khlong, dei kiba don mynta. Paidbah ba ïeit, ngi donkam ban leh ei? Ngi hap, ngi don ha kane ka mynta, na ka bynta ka lashai lashisngi. Lada ngim lah ban pynthikna mynta ïa ka lashai lashisngi, nga ong ïa phi kam don jingmut ei ei shuh ïa ngi. Ka District Council kam don jingmut ba ngin don lada ngim lah ban pynskhem ïa kata ka state kaba long shisha kata ka bor. Nai kam don jingmut kata ka bor lada ngim ïohi, ngim nang ban pyndonkam hok ïa ka. Ka Voice of the People Party ka ïeng, ko ki paidbah baieit, ban khot, ban ïawer, ban kyrpad ïa phi ki paidbah da kata ka mynsiem jong ka jingsngewkhia ïa ka jinglong jingman jong kane ka jylla baieit jong ngi. Namar ïa kita kiba ngi la jied ban ïeng ban ïada, ban ïeng ban ïasaid, ban ïeng ban pynthikna ïa ka suk ka saiñ, ïa ka roi ka kiew, ban pynthikna ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi, ban pynthikna ba ka ïew ka hat kan wan, kan long ka jingmyntoi ïa ngi ki trai shnong ki trai muluk. Hynrei kim shym leh kumta, ko ki paidbah baieit. Lehse ïa ki ki la biang. Hynrei shano paidbah, kumba ju don ba ong, ha por election ki kren ïa ka roi ka par. Tang shu la dep ka election, roi mano par mano, roi ma ki kita ki shakri kiba ki kynrad ki la jied, katba kita ki kynrad ki shu par shu par. Dei namar kata ka daw, ko ki paidbah, ngi wan ha kane ka janmiet kum ka party, namar ba ngi sngewthuh ba lada ngim leh ei ei mynta, a lano pat, lada ym dei ma nga ma phi kiba la kot 18 snem shaneng ban leh ei ei, ban rai ïa ka lashai ka lashisngi, mano pat. Dei namar kata ka daw kane ka janmiet ngi wan ïa ka ban ïathuh ruh ïa i candidate jong ngi Kong Deiti Majar, iba ha ka jingpeit jingkhmih jong ka party ka long ka longkmie kaba don ïa kata ka mynsiem kum ka kmie, nga ngeit kaba sngewthuh bha ïa ka lawei jong ki khun ki kti. Ba nga ngeit skhem haba i peit ïa ka lawei jong ki khun ki kti, kam don ka jingshngaiñ, kam don jingkyrmen. Kane ka longkmie ka mih shakhmat ban ïasnoh, ban ïadon bynta bad kane ka jingïaid lynti kaba thymmai ha ka saiñ hima sima, kaba ka Voice of the People Party ka thrang tik tik bad ka da angnud ban ïalam ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew. Paidbah baieit, 21 tarik, kane ka sngi kaba ngin rai, ngan ong ïa phi kumno ban rah biang ïa kata ka state, kumno ban pynim, pynbha, pynkylla dur biang ïa kata ka District Council kaba kumba long mynta ngi i ïa ka la kheiñ dew thala. Dei ma phi bad ma nga, ko ki paidbah baieit, kumno ban ïeng ban ïada, kumno ban pynim, pynbha, pynkylla dur. Ka Voice of the People Party, ka party ka jong u Prah, ka thrang bad ka angnud tang ïa kata, ban ïeng ban pyndonkam ïa kane ka state, ban ïeng ban ïada. La ka long ka khyndew ka shyiap, la ka long ka khlaw ka btap, ïa ki tyllong um kiba long ka mo, kaba ngi ngim lah ban lait na ka, ngi donkam ïa ka um. Nangta ïa ka khaïi pateng kaba ngi i mynta, ïa kata ruh i kumba ka la poi ha ka kti jongno re jongno. Ka Voice of the People Party ka ïeng ha kane ka janmiet na kane ka shnong kaba ïeit jong phi, ka shnong Laitumkhrah, ban pan ïa ka jingkyrpad, ban pan ïa ka jingkyrshan na ka bynta i Kong Deiti Majaw. Bad ngam don kano kano ka jingartatien. Kat shaba ngi leit mynta, la ha sor ne ha nongkyndong, bun kiba ong, o Bah, o Doctor Ricky, ïa ong ngi te long katba long, jia katba jia, ngim kynriah shuh na katu ka lynti kiba ngi la jied ha ka MP election. Lehse ka MLA ngim pat da shai, ngim pat da sngewthuh bha. Hynrei saw ngut kitu ki MLA, haba ki ïeng hangtei hapoh Assembly, o ka la biang ban ai ha ngi sa shisien pat ka jingkyrmen ïa ka lashai ka lashisngi, ka la biang ban ai ha ngi kum ka jaitbynriew sa shisien ïa kata ka jingshngaiñ. Bad dei namar kata ka daw, ha ka MP election, 55 na ka shispah jong ki nongthep vote, o ki nongthep vote ha ka MP election kiba kham mynshuwa ym ju kham wan. Em, ka por thep vote jong ka MP ka dei ka por shuti. Hynrei ha kane ka kynti ki Paidbah ki mih shakhmat namar ki ong ba dei kane ka dei ka lynti kaba ngi la thrang bad ngi la angnud, ngi la ïeh ïa kato ka lynti kaba rim bad ngin ïaid ïa kane ka lynti kaba thymmai. Ngam don kano kano ka jingartatien ba kane ka MDC election wan kiwei ki ar, ki paidbah ki long kiba stad. Ym dei shuh ki paidbah kiba dang bieit, ki long ki paidbah kiba stad, kiba don ïa ka jingkitkhlieh nga ngeit na ka bynta ka lashai ka lashisngi. Te kane ka janmiet shuwa ba ngin pat sa sha kawei ka meeting, da ka mynsiem kaba sngewrit nga kyntu nga kyrpad, sngewbha to ngin ïa wan lang shane shakhmat kumba ngi ju leh sha kiwei kiwei ki jaka. Kine kiba ïeng hangto, sngewbha, ale ïa wan lang shakhmat phi. Ngin ïoh ïa ka ban pyrta ïa kata ka shap jong u Prah kum ka dak ha kaba ki paidbah kylleng sawdong ki wan ban ong ngi te long katba long jia katba jia. O la shon shap ha ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ka dohnud jong ngi, ha ka mynsiem ka jong ngi ba ngi te wan ka 21 tarik ngin pyndonkam hok ïa kata ka iktiar, ïa kata ka bor jong ka shibut ka jong ngi, kaba ngim don pisa ba lah ban pynshong dor ïa kata ka shibut jong ngi. Namar ka dei ka vote kaban rai ïa ka jingim bad ka jingïap jong kata ka District Council. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah kane ka por nga khot ïa phi, ale ïa wan lang shakhmat kitei kiba don shangtei ruh to. Mo, long shlur ban ïeng na ka bynta ka lashai ka lashisngi, long shlur ban rai ïa ka jingim, ïa ka jing ban pynim pynbha pynkylla dur pat ïa kane ka District Council ka jong ngi kaba ngi donkam kyrkieh kyrkieh. Ko ki paidbah kumba ong, lada ym dei ma phi ma nga, a mano pat? Ngim lah ban khmih lynti na ki khun ki kti jong ngi ban ong ïeh ha ka pateng jong ki khun, em. La biang 53 tylli ki snem jong ka jingïaid lynti, katne ngi mad ki jingeh. Nga sngew kane ka dei ka por kaba biang tam ba ngin ïeng ban mih shakhmat, ban long shlur ban ïeng halor ki nongrim jong ka hok bad ka jingshisha. Ka Voice of the People Party kam wan ban pynbieit ïa phi ko ki paidbah. Hynrei kaei kaba ka wan ka long ban kren ïa ka jingshisha jong ka jinglong jingman jong ka District Council. Bad dei tang ka jingshisha ko ki paidbah ba ïeit kaba lah ban pyllait ïa nga ïa phi, kaban ai ka jingkmen, ka jingkyrmen ïa ka lashai ka lashisngi jong ki khun ki kti jong phi jong nga. Nga khot ïa kine ruh ïeng lang kine ba. Kan kham itynnad. Ale lang kham shakhmat khyndiat to. Ale lang, ale. Ale ngin ïa wan shakhmat kum ki paid nongshong shnong kiba don ïa kata ka jingkitkhlieh ïa ka ban pynim pynbha pynkylla dur ïa kata ka District Council. 21 tarik jong u bnai ban wan ngin leit ha kyndong ban rai ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa kane ka District Council ka jong ngi, ban ïeng ban rah biang ïa ka state jong ka District Council, ban da pyndonkam hok ïa kata ka state na ka bynta ka lashai ka lashisngi. Ha kane ka por kumba ngi ju leh, ngin ïa rah ki kti ki jong ngi kum ka dak ban ong, nga ruh ngan ïa don bynta ban ïaid ïa kane ka lynti kaba thymmai, ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party na ka bynta ka lawei ka lashisngi jong ki khun ki kti ki jong phi jong nga, na ka bynta ban pynneh pynsah ïa ka khyndew ka shyiap, na ka bynta ban pynthikna ba ka khaïi pateng ka jong ngi kan dei beit ha ka kti ka jong ngi. Ngi ngin bat ïa ka jinglong trai, ngin ym ailad ba kiwei pat kin long trai, la ka long ka khyndew ka shyiap, ka khaïi pateng, ka khlaw kaba tap, lane kino kino, ngin bat skhem ïa ka hok ka jong ngi. Bad nga ngeit skhem ngam don kano kano ka jingartatien. U Blei uba ngi shaniah, U Blei uba ngi ju buh ha khmat jong kiei kiei baroh, nga ngeit skhem un ym ïehnoh ïa ngi ruh sa shisien ha kane ka kynti. Te ha kane ka por, lai sien lai wat ngin ïa pyrta ïa ka shap ka jong u Prah. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien mo. Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun paidbah ba ïeit. Ïai kynmaw ïa ngi ka jingduwai ka jong phi. Ka ri ka jong ngi ka donkam ïa ka jingpynkhiah na nong ïa phi ha ki bynta bapher bapher. Ha ka jingpynkhiah ka dei tang na U Blei lyngba jong phi jong nga kiba don ïa kata ka mynsiem ban leh ei ei. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.